ki khubor ka Batisi TV lawan ra shapi ta ka Orange Nissan Loom so pho near Fire Brigade Shillong ka Sengsan Perthai People's Democratic Front haka arpu laitrik ubnai nailor arajara arpu way kala IT di dor khasa Vice Chancellor jangka skulba North Eastern Hills University u Professor Prabha Shankar Shukla ban Dawa bade ban Thung no mardor yeki Nonghikai badi ki Nongtrei heki pos ki balalai thali menta la bon snem kenang ban weng yeka jing jongki samla ki bapuli hakane ka skulba Hakajing keren bat kilat pathai khubor u General Secretary ka seng PDF uba auspicious lingdo mau pelang ule yatho ba Professor Shukla ula kular ba unsa pej benya ban punor long ye kani ka jing dawa hapo shisnem katkum ka jing yatho jong uba auspicious ka seng kala dawaru baki bor penya jong ka school ba Nehu halor ka jing bha duna ka pisan ka benta ban pentelun ya ka puli puthi hapo kani ka school ba ka jing hiar arsut jong kani ka school ba hagni ki khindiat snem ka jing penbon ni ki seat puli ha ka physical science but ka life science but ki wei de ki mat jing dawa kawai kamat ka baning kong ka bangiyo ban hikran kalong ha ka baide bat ki post jong ki Nonghikai teaching staff bat ki post jong ki wei pat ki bomdei ha ka benta ka jing hikai nei kita ki non teaching staff ki ba kat kum ki notification ki bangiyo ha Nehu ha gini kisnam beladab nadu snam arjar khanyo kum to tater hadu benta kimi kawai ka notification hadin kawai ka notification ban khat application ye ki bobon tadi ki post upon Nehu na ka benta ki post professor bat assistant professor house nam arja khanyo ngiyo notification ka ba kanihu ka penmi ka ba lakot application na ka benta san phun riu tali ki post na ka benta ki ka post professor but assistant professor dan mereka niru ka syukut kumto lampoi sunu tipi iru hagini kisnam lo adab ki don ki post ka ba ki khot na ka benta ki non teaching staff dan mereka turu ka syukut kumto te ha ka baide bakani ka benta ngilayo bani kran bat UVC namar ba habangi lapen sngo syau ha ka baide ba ka jinghiar jong university nomor lada pipet kat kum ka bat kat kum ka NIRF ranking jong university dangshen pi ba ka NIRF kla rang ya Nehu ka hiar dam yang dak si point menta ka rang ha ka kerdan ka bakhandai po ha kat kum ka jingdon jigi institution ha po kari India hi bor kowe te kalong ka bos ngosi ba ka Nehu haus nam arhajar khanrio ha ka por ba ka NIRF kadang le ya ka ranking ka baningkong ka Nehu ka don ha ka kerdan ka bakhatsan Nongtrei kawai ka senam hadin kawai ka senam ka hiar baik 10 points di menta ka don haka kerdan ka bakhandai ko ka balak tak sikat de ye samla puli jong ni ka jela ka jongi bat kidan sipun ki daw ki ba penlong ye ka jing hiar jong university te kawai ne kini ki daw ka de ka jing bom dan jong ki Nonghikai haki ba pun ki department ye ki Nonghikai haki ni ki department be fair po Nehu pinyo i ba ki don da kini ki guest lecturer haka chaka bandon ki full time professor lani assistant professor ki don da ki guest lecturer but kum kajing pentip shapi ki guest lecturer ki namla ban shim ya ki khna ki ban le ya research lani PhD te kalong kajing do ka background kum ta na kum ta ki khna jong jala ka jongi ki bakwa ban teng ya kajing puli ka jong ki khamtam ki bakwa ban pendap MPhil ki bakwa ban pendap PhD te kali kajing do ka background bat kani kajing bomla jong ani hu ban shim shibon ki project lani badan shibon ki kena ki bale ki research hagi department ki bofer kala pen her kerdan ya kani hu du kata bat kawai pat kadi ka habangi pedu ya ka jing penan kam ya ka funds ka ba ka ministry ka ai shaka Nehu ti ka popun ka funds ru ka ba kani ka ministry ka ai shaka Nehu ngi i ba ka pisa ka popun ki pentrai kam na ka benta ka operational activities lani na ka benta ki jing pentelon ki kam jing university kat ba ki educational activities ni academic activities pada ka fon kalong tang kendiap ha ti kini ki benta ki ba kum ka party hadin bangila puli benya ha ya ka jinglong jingman jong university ngi so tho ba ki penlong ya ka university bakan hiar na kawai kasnam sa kawai par kasnam ti ha bai dei ba kini ka benta ngi la pen snow show VC ba wong ba nakalian ka jong u ba ha kani ka sisnam kula rahmat jong i ba hadin sisnam ngin yo i ya ka jingkela jong ka Nehu un persangkat bala na kaliang jong u banwan ra ka jingkela ha ka school ba Nehu de ha ka bai dei bat kini ki post ki ba ngilai ekran ki bun tli ki post dala ka dei non teaching la ni teaching ru ukular ba hadin san riu banai un persang ban khot no ki application ho ki don sibun proses kumta hangta andre un persang hi hapde hadin sisnam ban thung no kini ki post baro ki badon ha ka school ba Nehu ban pendap kini ki jaka ki bathli ti kawai pat kamat ka ba nilai kran kadai ha bai dei ba ka kentiu ki seats
mo ki seats hapo haga science but kata kali haki physical science but life science pin lada pi watching tip hapo school ba Nehu kida kaduna ba ka seats life science but physical science kidon ki department ki batang life po seats kidon ki department ki ba saupo art saupo lai kumta di POE ba ki college ki bala affiliate ba ka Nehu kidon hadu nyok sauteli te nyok sauteli ki seats kidon tang life santeli ba saupo teli te tang way lada pisum average kamu tang way knar onom yo bandrum ban kuliah school ba Nehu larang isim kat kumga jingdon jong kasi ko school ba Nehu o ingis ngoto science stream kam dei ka basok ban ong ban bo sibon ki sit kan dei ka jingkit ka bakia baru igi Nonghikai yang jong to department dei la kum balong lem ki pat central university lakam ladangim la ndru pola ni nyo ko sidu at least sanpo san sit ka dei ban ki dei ban yo kan tang ba ki samla pule jongi ki bakwa ban continue MSc kinyo ya kalat ya kaban let teng ya kajing puli ka jong kia ka school ba Nehu di kawai pada kabang ya keren kalong ba ka school ba Nehu ka di ban thaula ban wanra ya ki job oriented departments lani kita ki department ki bala ban pinyo kami ki samla jong jela ka jongi dia lada ya keren kini ki benta ki don ki colleges ki bala sedang ban wanra ki bakum kini ki department pini kum hapo Saint Anthony's ka don ka department of fisheries kat bah Nehu kam don kani ka department te kidon hapo Nehu kadon ke geoinformatics system kani ke department pat ka ai tang ke diploma course kam ai ke degree course te kum kini department animal husbandry food processing rural development forestry kum kini department kilong ki badon kam ba du kata kat kum ke jinglong jingman ko jala ka jongi khnang ban ai kami ki samla te hendre yo sngo ya ka khubor ka basngo tanat ka bang kwa pente du spi ni ka janmiet ba menta ka snam ni menship snam ngila ai ka jingmot so visi barem ru ba ni kwa ba kini department kin don hapo Nehu di wang tongin sa shim action nus nam bladep uvisi barem te skoltanat sibon ba mentaj kasnem ka Nehu kan sedang ya ka forestry department lani ka forestry course hakasin ka banding kong te but kini ki way pat department ki bangi lapo ka jingkar pat uvisi ban initiate no ban ka ministry ya ka ban wanra kini ki way pat department ki ban penio kami ki sama ki jongi te nakaleng ka jong uang kini ki benta on sa persang ban address ya ka academic council bat ban yekran ru bat ka ministry ya ka ban wanra kini ki ba kong kita ki department ki ban yarap ha yo kam ga yo jam jong ki samla ki jongi de ka wai pat ka jing ka ba yekran ka de ka jing he palat jong ka jing siu by puli lani ka by class ka fee structure ha ka bai de ba ka school of technology ka de ka ta ka wing jong Nehu ka bai de ka jing puli na ka benta ka kam engineer di habai dia berkani ka course ngipet baka fees kala he pelat di kamong ka ba hadu kata-kata na kam takini samla ki bawan lagi long yeng long sem ki bedok ki baduna ke cingyo cikot di habai dia berkani ka bentaru ngila advice OPC bala dalong ka bala ka Nehu kan reconsider na ka bentaban penhiar ya ka fees ha ka school of technology nang ta ka way pat ke jingye ka ba ki colleges kila address na ka por sa ka por kadai ka jing slam palat jong ka Nehu ban penmi ki result kala ban ka result na ka benta ka bachelor degree ba kumjur master degree haki babon ki haki ni kisna bladam ngi ba bonsin ki kena ki haban wanra ya ba ki education program ru tang na ka benta ban penbor ya university bahkan penmi ya result ka por ka babiang katkum ga notification jong kan Nehu ha ga jing sisa ha ga first week jong unai August but first week jong unai February dai ban penmi ya result kata ka di ka timely declaration period jong kan Nehu hendrai ngi ba kan Nehu ha ka bai di ka ni ka kendon ru ka penken na ka bai ka snam chakoi ba ka snam ting ya keren ya kan ka bentaru ba uvisi ba thmai un sim khya bai di ba kan ni khnang ba kan nong ta na ka benta kitu ki samla ki ba kwa ban teng ya ka jing puli la ka long ha ni ka jela ka chongi dan ni sabar jong ni ka jela ka chongi ru ti kawai pat ka benta ka bangi laya bu ka jing karpat ka long ban set up saya kawai pat ka CSIR net examination center ha hang di hapo kanika nomba ka jongi namar kumbalong menta khamtam na ka benta kitu ki balet ban apia ki exam net khamtam physical science ba life science kin hablet chedu goti kin hablet shibun ka jing pelut ka bai kali ka bai sa chetu ka por ka bakin haban pelut ban apia kini ki exam ti ngilar request u ba ha bai di bekini ki bat kani ka benta ban long ka jing rap nak benta ki sama kuli ka jongi ban wanra sa kawai ka CSIR net examination center hagani ka nomba ka jongi ti kawai ru ha bai di be ka sports infrastructure ti ngidang shu yo isen ka mo ngidang shu witness ya ka lompek ti ban bus ya ka sports hajing sisa ka university ka don ya ka benta ka bakraw ha
ban yarap igi samla ke jongi kadon ka sports department po Nehu kadi ke department kamle ke department ka berit nri ka department ka ba biang lot ki facilities but ka ministry ka MHRD ruman ka snem ka aisibun ka fund ya ka Nehu na ka benta kini ke activities ban develop igi samla haga baide bakani ka benta tinre kaniru kadi ka we ni department ka ba duna bha ru kom trai kam po school ba Nehu but ya kani ka benta na kaliang jong ka party du ina address bakan sim bau visi un sim khia ka baide bakani ka benta na ka benta ban develop igi sports infrastructure but ka sports department hi bro ko we kena bukan long jingerap nak bentak ki samla puli ki chongi di kita ki points ki ba ngila nia kren baru visi di kamus ngoto nak kalong ba uni visi kren ya kren mo daga lenti ke basai ngio i ba u kamlong committed kren shibun henry ong yang i ba un persang ban peni di kikam ba ikini ki bentak ki ba bon ki ba ngila persco shapi ki ba ngila ra ru hakmat u pular ngi ba hapo shisnam un persang ban penurlong ya kini ki jundon kambaro kenang ban wan rabiang ya kanam ka burom jong ka skol ba Nehu kumbalong haki we pak isnam ki ladap di kata kadiga kai ka ba snautenat ka bangiyo ban kren mentau ba visi bat kum ka party hi ngi smokia shibun ya ka jinglong jingman jong puli ku puti ka jala ka jongi khamtam ya ka skol ba Nehu de halor kani ga nongrem ba ngi snaudai kum ka party ya ka ban intervene ya ka bat ka university ya ka ban pensngau ka ba ki samla puli ke jongi ki angnut na kani ka skul ba Nehu khnang ba kani ka skul ba kan la ban te kan la ban yarap ban shape ya ka career ya ka future ke jongi ha ki sngi ban baro